Senam tembai besuk ya pi baro ki paralok para jor bat ki para banget ki bepet ya kini ke program jongi ha ka Hope Channel Megalaya. Nga priang sungo bahaya pi baro khot ki paralok para jor bat ki para banget ki bepet ya kini ke Sabbath School program jongi bat ki ban bat bona pi ki ban peliu jengmut hadin ba andadap ya kini ke program. Di shwa bengin sedang ngi kwa ban pan ke jing start ba ke jing champang no blay ta ka ling ba ke jing duai ke jongi tong ini pendem ki kle jongi jisube ngi wan ban ai ngu yami mela ai ngi kini kalat mengila ban wan biang ban ya peliu jingmut ya tin ke jong mi ngi karpat bo men sim jong mi undon hapreng jongi ha kini kapor knang mengila ban peliu ke jingmut ke jongi mengila ban ya tainia ya ketiin ke jong mi bat kamtam ben ya sam pat ya kita kibriu ki bempat yos ngo ya ketiin jong mi kublai shibun try ya kini kalat mul ayangi batu nang ya don kat bat ngi hagani kenta namangi pan ni kini ki jingger khu ki jong mi hak teng jisu nong pen im jongi amen ngakwa ben pen itu ya pi ya ki arngut ki parlok ki jonga ki ban ya peliu jengmut lang bat nga ni kapor ya ka lendong jang Sabbath School ke bangin ya discuss menta sakaliang kamon ke jonga i dai i kong desi baca kamon ke jong i ba penside bor ti banum penlut por tan ya ka introduction ke jong ngi kwa ban ya bet saka lendong ka baning kong ke jong ngi jonga ni ka Sabbath School lesson jongi ka ong Kumno ban pule ya kisam. Di ngakwa ya idesi ba in sobha ban pule ka dekot spellen dat jongi ha ne ka por. La shim ya ka na ka kitab jong Lukas arpusau ki dekot sau pusau bat sau pusan. Sau pusau bat sau pusan. Tin gong kumne ula ongro haki kine kilong kita ke tin kiba ngala kren hapi menba ngadang don lem bat pi ba ka dei ba on pendep ya ki eke ba ro ya ki ba la tho hak hukum Moses bat ha ki noi thulupa bat ha ki sam de shapang jonga anda kumta ula pliwang ya ka jingmut jongki ya ki ban shempang ya kita ki jingtho Kublai shibon desi ya tu ke jing pule ke jong pi ya tu ki dekot arli ki dekot na ka kitab jong Lukas arpusau. Di hang ni pinya i ka kitab jong kisam kadai bon de ki jing rai ba ki jing duai namenta ki Jew bat ki Kristan ling ba ki arta baro wat hadu ka por ke jong ngiru ngidang pulehi ya ke kitab jong kisam shisha utrai ula persat mensem haki bakin tho ya gani ka ba ki la tho ka balong ka dau kumba baro ki weipat ki kitab ha ka Bible ti pila bani i ka kitab jong kisam ki bon ba ki poetry ki bon ba ki jingduai kamtam u David u dwai ki bon ki jingduai bu David u dwai but ndai tang u David mengiru habangi pule ke Bible hada bangi kita ya ke kitab jong kisam ngiru ngidon keta ke ju ke jing sngau ba kani ke kitab jong kisam kada ai mensem bahayang i te ya kisam la tho haki poetry ka kten Hebrew da ki nong tho ki baper na ki Israel hendai te kumta kisam ki palang ya ka wei ka perthai ben riu henre ki kubor jong ki dei biang pat ya ki briu ha ka perthai bro ka wei te ka kitab jong kisam kam dei tang ya tang ka wei ka jat ben riu hende ya ka jat ben riu satlak ka perthai te hanga hi shi met habanga pule ka kitab jong kisam ngara sngau suk ka mensem namar ki don ki por banga sngau temang ka mensem laranga pule ka kitab jong kisam kata ka jing sngau temang don shu
wan kata ka jing sngau suk ka jing sngau palei ka mensim te phila banya I ba ka kitab kisam ka da ai ka jingmut ka bada jeliu shisha la dangi pule benya ba dangi pule jeliu te ha ka skining kong ong kisam ha ka jingmani blei ki Israel hendai ha ka nu ka dur kini kani ka jingmut kamut ya kisam la tho na ka binta ka jing pendon kam ha ki jingmani blei ki ba marwe la ne pat ba teng ki breu ha ba ki sngau do jinggermen lara ki pule kitab jeng kisam ki yo jinggermen lara ki sngau diau ka mensim ki yo kita ka jing sngau suk lara ki pule ya kitab jeng kisam ki dei ki jing tho ki bamla ban pin ya klat na ka jing mani blei jeng ki Israel hendai ken mau ba ki Israel hendai ki jirai ya ki kitab jeng kisam ka jing rai ba ki wanra na ki kitab jeng kisam ka dalong ka ba thiang shisha la pi pet menia te ka kitab jeng kisam hi kada ai mensim ya ubei pa ubei ubreu ha gano ka jinglong ka jong u kisam om tang bala pendon kam ha ki jingmani blei jeng ki breu hendai la pendon kam ru kum ki jing ptha ba kumno kin mane yo blei ha ki jaka kentang te kumno kin mane yo blei ha ki jaka kentang te kadon ka jing ptha kadon kum ong kitin pareng mo ki an ka rules ne ki an ki kanun ba la ptha ye ki ba kumno be ki deban pendon kam ye kitab usam ha ki jaka ki ba kentang te ha ga jing sngau tho ga jonga ka kitab kisam kada ai shisha kata ka mensim yanga kum ka briu bangala ban pai sa ki kitab kisam la no lenong ka banga puli ka ai jingmut ka bajiliu ladangi puli ladanga puli ya ki kitab jeng kisam tingin ya chika singi ka baar but akwa ban penshain dia ni sapang kumno u David haba uyaken do ya ladi ha ki jing shitam but upindon kam de kisam yakendo yakinong rai sam usem David ubaga kerteng ju u lapau ha ki bon kisam ulong ukong san ha ka ban pin bet pin renti ya ki jing rai sam ha ka jing mani blei jong ki Israel ti phila banyo kumno ba u David usem ma uhi u pin bet u pin renti ya ki jing rai jong ki sam kam tam ha ka jing mani ya u blei but pin yo ru ha da pi da pule ka tin ko jong blei ha ka por ba usol usngau don jing do jing kermen ken ma ki jing thu khana u khat ya no u khat yu David ban rai u khat yu David ban tem ki tu tara te u David phila ban ibo David hadu ki por ru ula don kata ka mensim ban rai ban ya ro yu blei what happening ki jing ki jing shitam ki jing kuslai ki jong u te kan nongrim ka jong u David kalong ha ki jing rai jong ki sam but kumjo ru ki nong tem ha ka temple ha ki tu ki por hendai ki pin bo ya kan nongrim ka jong ki ha ki kitab jong ki sam ki jing rai jong ki sam wada u Moses ru ya ladi ubo te phila bine iba ha ki sngi hendai ha ki por hendai ki kitab jong ki sam ki da long shisha ki ba don dor shisha ki ba sngo kordor hadu kata tai ki briu but kam tam ha ke imlang sa alang jong ki briu kam tam ha jo ka jinget ti ki nong tho sam ki long ki briu ki ba ai ti lut shisha but ki briu jong ka jinget ki ba
scam hendrai ki badang yat ling ba ya ki jing do jing kermen kumbang ala batai menshwa ki breu ki badon ki jing do jing kermen la ki rai kanu galendong la ki tap jing ki sam ki sngow ba sim jing ublei usong haki namar ba karukam tho jing ki sam kada ai sim shisha yengi ki breu te don katu kadni ki sam ki bakren sepang jing jing jar ba don katu kadni ki bakren sepang jing kermen ya kini ngila ban ngin say yapet haki sngi ki ba ter bengin bot te ngakwa ban ong ba ka kitab jong ki sam kawan ra ya ke jing pala bat ke jing mayan jong ublei ya ke jing sensar jong ublei na do na ning kong ha do pakut ya ke jing penlong jong ublei ya ni ka perthei ya ke jing rai pin shem ki wiki kitab jong ki sam ki lenong ka kidon ki jing rai sepang kumno bo ublei thawi ki ni ka perthei kidon ki jing rai kumno bo ublei u ai men sim ki ta ki bla do jing kermen ki bla jan yap ti kata ke banga kwa ban pen shai kendiat tingin let cha kasi ga balai bat ngan ong ya I kong desi ba in pen shai yangi ka jing rai jong ki ayom baro Agasi balai ka topik kolong ka jing rai jong ki ayom baro te hagi sam kolong ka balai bat sam kolong ka balai pulai ker khot ka banong kong hadu balai bat sam shispak khandai kolong ker khot ka ba hnrew hadu khatsan hangne ga jing kali ko ong ba ki jing ya shem ki ba ya pher jong ubriu hagine ki sam te radang ipe hagine ki sam u David ya thu ba u David ya ro ya blay baru David u aingu sho blay ya ki baro ki ba blay la lay u walau shem ki jing u ya thu ya no ya thu sho lada ublay pelaji una gijing mesau gijing pang gijing hitom bat nagi nong shun ya kata David ru ruai baru ai borom sha ublay baru David ru ong ba kajing ya ro ya kalong ka ba internet ya ki babek lane kajing ya ro kalong ka ba internet ya ki ba hok lane dak ten parai ong honest tingis ngo thu baladangi im kajing im ka ba honest ka ba hok ni sibun kita ki jing ya ro ki ba ni ngin sas ngo thu ba kumnungin ai borom ya ublay kumnungin penpai kata ka buram sha ublay but habang ipule gi sam ni kum gi banget kasam ka ajing mud yang iba kumno ngin sngo thu ya ka chim ka ba ubriu im but ka thuru yang iba kumno ngin mane ya ublay ha ka babun gi rukom ha ka chim ga jongi hamal la ki ayom ka chim ga jongi te kita kilong ba kasam ladang ipule gi sam ki harap yang ibang ngin thu ba kumno ban ai buram ya ublay na kumita ka ching le bha ga jong u ha ka ching ga jongi ya ka ching yang ne ga jong u ba dia ki jing yarap ki ba u yarap yang ha ki ba bun ki liang ki bangi ngim la ban nyau bar kum juru kai yarap yang ba bangin sngo thu ba dan detang blay hi balong ta ublay jong ki blay ba im jong ki sim ha kisam rang ipule ngin shem ya kita ba detang blay hi ba ulong utan rai jong ki baro bat ru ka yarab yang bangin sngo thu ba hagi por menshua pan kan mau yang ba hagi por menshua gi kun Israel gi yai light na ublay pen ban ublay shem yai light na ki ublay yai ne bat ki ban ublay u don lem rekat bat ki hamalla ki sinjam ki baki ki yai lengba ublay shem eno ki wala ki yai sakmana ublay te ka pan kan mau yang kum ki kun ki jong blay ba menta ba kumno ngin hikaya ki we ondang la play ya ki sam ngin sngo thu ba kumno ban ya lam ya ki we ondang la sngo thu ya la de ngi la ban ai ka chi rap sha ki we ngi la ban pen sngo thu ya ki kumno ba ngi de ban yat kat kum kamon ka jong blay te hang ne ngi sngo thu ba don kum ki bangye ka don ka ngi la ban ai ngu ya bli hamalla ka klimat ka bangi ingi im wala gi chin jar gi chin tom dan gi chin sngo pha gi sngo si ngi de ban phai sho ble ban ai ka buram na mar ba ka ek ka baji ha gi chin jongi ka long ka ba pha yangi baru ble ling ba gi chin gi chin jar ki bangi ngi akandu ka gi chin roi jong David ki ai musim yangi ba ngin phai sho ble ai ka buram long kat balong ji kar baji ka buram kulong sho ble kublai kong desi na menta ka tu jing pen shai jong pi ya ka jing rai jong ki ayom baro ngakwa ban kam shu ha ka ba phi la batai hang to ha ka ni ka khot dong phila ban ye I ba ki jing rai ki ba pen kraw ki don ki jing rai ki ba pen kraw yo blai
ke jing penlong bat ke jing sensar ke jing bishar ke jing ai ne ki don ki sam ki badai shapang ke jing ai ngo ban pen pau ye ke jing ngo ke jing sngo ngo ye ngi shau blai ki don ki jing rai jong ke jing sngo sen ai kum nga ong min shwa la ngi don hakapor bengi don jing diaw min sim ne ke jing pang min sim ti ki jing rai so sen ai ki ba pelat ye ka download ke jongi shau blai ban linear shau blai ban keren shau blai ki don ki sam jo ke jing start kumno bangin im hok ben yat hok ki don ki sam ki bakin jas im kumno bangin ai buram yo u jisu uta u badon bor u pelat ye ki breu na ka pop ba ne ki jing sniu jong ni ka perthai ki don ki sam ki ba aya ka history pat jong ki Israel ki ba pen pau kumno bo blai udang long ubayai ne bat ki wat lada ki kon Israel ki la pai no na ublai ti ki poetry jong ki sam ki batai ya ka bor ka ba pla e ban yo ya ka jingmut jong ki nong pule kumbang ong ka ai ya ka jingmut ka ba jur ka ba don ka jingmut kisha ka ba don tenrai yengi kumno mangin sngo thu bat ka ai ru ye ka jing hun ka min sim teng teng langi don ka jing bakla ki sam ki ai min sim ka kitab jong ki sam ki ai min sim ni tingin ya che ka sngi ka basaw bangan ka basaw bat ka basan bangan ong ye ba pin side bor ban pin batay lingkot ya ka sngi ka basaw bat ya ka sngi ka basan ka sngi ka basaw ko ong ki jing duwai bala persat min sim bat ya kini ki jing duwai ngila ban shem ha ki kitab jong ki sam so ba pen side bor ha no ko dur pis no thu yang ani kamat kumbang yo snyo lang ba ki jing kli ha ka jing de kat kum kamat ka ba saw ka ong ki jing duai bala persan men sem ta ki kumbang syam ha Sabbath School hi ki ai jubab kumne ki sam ki de ki jing duai ki bala persan men sem bat ki jing ro jong ki Israel ti kum ta ki sam kalong ka sur jong blei ka bayatri lang bat ka sur jong ki briu jong u oj ni shamba ki sam ki long kum ki jing duai kum ki jing karpat kum ki jing kaang jam ha blei ban yo ki jing ram bat kum bangi shem ba lang ba ki sam bat om tang we nong ruai sam hi don shibon ki nong ruai sam ha ki jing tho ki jong ki ha ki jing ruai ki jong ki tho ki ruai ha ki jing shem ka ba ki shem ha ka por menshua taka ka sam ro ka de ka taka jing keren ke jing keren rengkat bat ke jing don rengkat jong blai ka sam ki nong ruai sam la dengi page ha ka Bible ha ki jing tho kumai shem David Moses shibon ki nong tho sam ki tho ye ka sam teng teng ki duai karpat shaw blai bat ki ladngi pais ki sam san ar sam san galonong khat ba ar sam prapeu saw lai ki nong ruai sam bon sen ki juyai ka ang shaw blai ba un sha skor to ka sam ngi sngaw tho ba ka de ka ta jing ruai la ne ka ta jing karpat shaw blai ye ke e ka bangi la le man shua ka ki ha ka sam hi ka de ke jing pan map na oble ye ke e ka ba ki la le ten ka donro ka jing hi kai bat ki airo ke jing hi kai ngi bangim de ban le kumba ka de bat ka airo ke jing hi kai la ngi pule shibon ke jing hi kai ngi yo an ki sam o ke jing itnat bat ke jing khot jong ki sam ki jing duai bat ke jing ro ka shong ha ka jing shisha ba ki sam ki jong ka ktin jong oblei ha ka rukom jong ka jing duai bat ke jing ro jong ki riungai tau kumbang yo snyo ka sam de ka jing karpat ke jing ka angjam ke jing pan jing ram no oblei om tang kata hen ka sam ro ka de ka jing ai yaro ke jing ruai yaro sho oblei ya ke e ka ba ulale ya ke e ka ba oblei ula penlong ya ke e ka ba nyi ko ngo ban le e kata
Telah dengi pai la dengi Shem don ke Sam teng ke Sam ka don ke Sam ro ka belong history. Teng ki tho pa de ka Sam kum ha ke jing ruai wada ka long ke history shapang ke jing shapang ke jing long menshua and ki tho pa de ka tur kom ka kurukom kum ka jing ruai kum ka sur ka bangila ban pule ka bangila ka bala ban pensengau tenat ingi ha bangi pule ya ka. To kum ke jing kali balai ba ujisu upenon kami ki Sam. Ka bai tho yang i shapang jinon kam ka ba kila ban tre ha ka jing Shem jong ka jing jungi. To kum bangi osngeu long ba kumno ki bru ki penlong i ka Sam kumno ki tho kinong ruai Sam ki ai ki tho kim tho shapang kiwe ke ka ba ki tho ke de shapang yela de kumno ki Shem ha ka jing im jong ki ta ka ka bangi ke ka badon kami ngi pan ngiro gide kita kinong ruai ngiro don ka banta ki jengi ha kinong ruai Sam ke kita ke jinge Shem jong ka jinge jongi kum ka Sam ngin kumno kata ka yetho yengi to dan kiba laban penyesai ha kata ka jinge debat kata ka jing keli na pedeng jong pe kumno pis ngeo ba bali ujisu panan kami ki Sam ke betho yengi shapang ki jinon kam ka ba ki laban tre ha ka jinge Shem jong ka jinge jongi kani ka jing kali ka shon bhai ka bensim ka jonga namar ba ujisu ru ha ka por ba udang don ha kani ka perthei pinda pet bha ki ru kam kren ki jong u sot ye gini kintin na ki kitab jong ki Sam hi pinda pet bha but ujisu upenon kam ye gini ki Sam namar balai ki Sam ki long kum ki jing rai but ki jing duai jongi ki briu ban kerpat sa ublay. Fikan mau Jisu syabun niya buwang kukpa balay mi no nga. Kataro ko longum ka jing duay ka jing kaang ka jong u sa ublay. But larang ngi kaang ngi linyar ngi pan ka jing harap no ublay. Kalong ka jing rai jong ka jing sngo sin ay ka jong ngi ma ublay un sin ay ka ngi habang ngi don haki kep ki ba e. Kataro ki jing sotu jong nga. To ngini ayat syaga sngi ke basan ka ong ka perthei ki Sam to kumbangi yo sngiu ka Sam ka de ka pedeng jong ka Sam hi de sha ka de ublei tang yo ublei hi ladangi pej ni ka Sam nado ka lanong ka ba nangkong hadok ba shispa san pheu ki kren bej ki kedeu bej sha ublei kumno mangi ki nong pop ngiwat yo ublei bat kumno ro ba ublei u yo sngiu ye ki jing duai jengi to kamat ka pedeng jong ka nega jong ka Sam hi de ublei to ki Sam baro ki penlong pedeng tang yo ublei ki wat ban IT ha ki jing duai bat ki jing ro ya baro ki jing Shem ka jing im tang sha ublei balai ki Sam balai ki jing ro balai ngi de ban ai ki jing ro sha ublei namar don ka Sam ni Shem ba ublei ulong nong thau unong pelong bat ublei ba thau ki e bat baro rengkat bat ngiro de ublei ba thau kumta ka de ka jingero bat ki jingo ngi de ban ai sho ublei de ga namar om tang kita Henry upendap penbiang ki e ki jinon kam ki jing kwa ki jingi ki e ka bangi don kam ki jing iman la ka sngi de ublei upendap penbiang na ka tagadaw ka Sam hi de ka pedeng jong ka Sam de ublei bangi de ban khamet sho u bangi mam de ban pej siki ege ki jong berthei Henry tang yo uhui do ublei kum pedeng jong ka jing im ka penlong yo uro kum pedeng jong ka jing mane to nika kene ka long ka basngat nat ban om tang ba ublei kum pedeng jong ka Sam Henry pedeng jong ka jing mane to ka we na ka jing khubor jong ki lai angel ka long ba ka de ka jing khot bangi de ban mane ya ublei to ka de ka tiga dig jing mane ka long ka ba
ki sam ki don bat ki im kalong kanong rim ka bayap her na ki jing mane blei kumbas ngeu tho ka perthe hakine kisngi namar ka jing mane kat kum ka dustur ka bible kalong ka pedeng nong rim ka baskem bat ka bamla ban punkhi ha ka jing im jong ubriu to la dangi ngi shamba habaki kinong tho sam ha ka no ko rukom ki tho e ka sam kalong ki tho ha ka rukom ka basngeu tanan e ki we bat pan pule ta bat ki airo ba ki wero kin yo jingmud bagila ban sngeu tho khamba ha ba ki pule ki tin ki jong ble ta uble ha ka jo ka por udon shajangai bat shajan ha ki jaka baro bat ha ka tempul jong ha ki sam ya baro kini ki jinglong ba phla jong uble ki wan lang hajo ka jing tip jong ki ya ka jing bha bat ki jing don jong uble wat hapdeng ki jing shem jong ki ka pan khlanye ki ka ya ka jing kermen jong ki kat ba ki dang ab yo uba unwan pelaj ya ha kano ko por ka ba udon umon banle ya kata to teng ha ka sam ngi shem ba kumba u david u shem ka e ka kano ko ba u david wan phai show ble haden ba ulele pop yo ble ngi shem ba lang ba ki jing roi sam lang ba ki sam ha ki jing ruai ha ki jing roi ha ki no ka ba ule u ai ka wan phai pat show ble namar udon ka ke jing kermen teng ha bangi pule ka sam ka ai jing kermen ngi kumno bangin lai kumno bangin wan yo pat ka ke jing arab no ble kumba u david dan ngi paj ha ki sam lai pheu ar ka lanong kumno ba u david san uong u phlai ki pom iki jing bom hok ha ka rukom ka sam tene te ka da udon ka ke jing kermen te melamap iki jing bom hok jonga u david uong ta ka te diga sam ha ka jing sngeu thok jonga ka sam hide ka ta gade ka ke jing karpat ke jing kang jam jongi sha oblei bat ka wat la dangi don ha ka pom ka ai ngi ke jing kermen la dangi phai la dangi pan map na oblei Kuleshi bon ba pen shait bor ya ke jing pen shai jong pi ya ka sngi ka ba sau bat basan bo de pila ben I hang ni ba ki sam ki long ki sur jing ya tho jing ya kran ubreu ba ublei de ka dong ka jing ya kran jong ubreu ba ublei de hau Esra ha ka kitab jong Esra kalau nong ke bahan yo ke dekat ke bahan riu bat sipo ong ka jing shisha bat kinong tho ki labo lang ya ki kitab ki sam kamut bala shimno ya ke jing persat men sim jong ublei ki nong tho kum ki nong tho jing wai sam ki long ki shakri ki bla ai tilut ila de sha ublei bat ya ki kam jong ki baro la penyat da ublei hi dingin dapat bah begini ki beriu ki beto ya lenong ya kot jong kisam kire ki beriu ki bala persat mensim dau belai hot kire ki long ki beriu ki hagajing long beriu mo andai kajing IT jong ki shau belai kala pen long ya ki ben tho ya gini kisam ki bet pinda pule si ki long ki betiang ba pim don kam men yang ashi met hi la nga sngo si nga sngo diaw mensim wut nga lek bet chak tin ublei bang pliet chak kitab jang kisam mga sngo bang yo jing kerben ngayo kada jing suk ka mensim ha mga puli te ya ki bapet online bet ki para bang bet ki para lok para jang nga kwa ban bu kani ga jing kli happy but let's say la da pi don por pila ban jubab pila ban ai ki comments jong pi harum jong ani ga program ka jingkali ka banga kwa ban bo happy baro kalong ke e kamut ke e ka jingmut ba ki sam ki long ka jingduai ba jingruai ba kinja blei ba kinja ban riu kata ka jingkali banga kwa ban bo happy ki bapet ke e ka jingmut ba ki sam ki long ka jingduai ba jingruai ba kinja blei ba kinja briu smo ba ai ki jingjubab jong pi la ne ki comment jong pi
hapok jong ni ka program. Ti bangin penkut no ya gani ke jing ya kren ke jongi ke jing ya peliu ke jong mut jongi agani ke lundong ke beningkong ngakwa ban ong ba ublei hi ula bu kerpang ya ki breu ban tho ya gani kitab jong kisam. Shumut dur ba kim don kitab jong kisam. Larang idon ha preng ke jing do jing kermen ha jing diaw men sim she ingin pai kitab. Hoi ka kot jong ki proverb don rei pinapule ba ya kitab jong kisam kum ka sibuk kum ka lindong ka ba san ka dekot ka ba ningkong kong atrai ko men sim jong nga atrai ablay pinapit ba man ka lindong jong ka kitab jong sam kasdang dikit-dikitin ablay o ko try ti pio i ba gani kadi ka jing kerpat sa ublay kajing yam kajongi kajing ang kajongi kajing linyar jongi habangi don lani habangi duairu ngi si ang ko blay jonga tu sngau ya kajing duai jonga ngi kerpat kalom kajing right ti pinapet ba te ngakwa ban ong ya paralok jonga arngut ang ni but hoy ki paralok perjor ki papet online bangin na penlut por siya ban pule kitab jong kisam namar teng hapdeng ke jing diaw men sim ke jing jar ka men sim teng kum jing long briu ti wut ngilet chi briu ke ngi pai benya thu e ki jing shitom ki jongi hendai ke kitab jong kisam kare ka baning kong ke beningin ple krang mingin yo men sim krang mingin yo ka jing suk namar kalong bangi kran ni ublay ai jubab lingba ke kitab jong kisam. Te kublay shibun ni pi baro ki paralok parajor ki pepet bat nga kermen scam ba pila yo ya ki jingmut jongani kalendong kumno kisam ki ai mensi mingi kitab jong kisam ki ai mensi mingi bat kumno bengin duai sha ublay kata ka ba kong san kumno bengin kerpat la ngi pe ki kitab jong kisam kila don gitu kot bangi la bangin supule bangin kerpat so ublay ha bangi don kam kijing don kam na ublay ti bangin pen kut ngakwa ban ong hi kong desi ban yala me kijing duai pen kut ni kapor tun duai kwa jing ba ban ku besi bun try kan rat de kijing ipa ko jong mengi but ku besi bun ni kijing don din rat ko jong ya kijing jing yo malakas ni try kan rat kan kalimat i benda ngidap dari songo ubakrao namar pamel dan papani patrai kan kat bagi dang aku sen kiting ke jongme tunang yela menti wa mengi batunang ai ta umsem ku jongme undal lem kat ni kenamba in sngau thu adu kat no ba me ingi trai kan rat kam tam habang pule ya ka kitab jong kisam yarap bak bod de jongme kenamba in sngau thu ba ngin wan chame om chau bring de no ko ngin wan chame trai yarap bak bod pule ke jongme ba tudon kat ngi kat bagi dang ya hakan ka perthi pop yarap dak bob de jome knang ba nila banyai dait na ki jong paman bat to ai ba musim jong me unyala mingi ba to ai bangin in ba to kachi im ba de ka kum ka jong me ikai me ngi atrai ba to ai to jisat de jong me kan shara lor jongi le shibun trai ha yagi eki paro ba me mel de bhag jing jongi hakating jisu ki pani na baro lagarta amen